Uwe dong song jong kitan kaput Bangladesh ubaki thongni ubaderu khot jong kaseng HANM hadangar kabaha pamau sunram constituency ula ai kajing kublai humanitarian ketat water resources ublawan manjure ya kitan kaput ula penpau kajing saudiau mensiam hasibenta namar satang khandiat por ka khandau kasiap jong kari India kasasuntu no sha Bangladesh lai thu bakadau kajing nailan jong gibreu ka Bangla kiwan manti mau ban khlong mau namar khem kajing ada Sakhi kumki nong sang jongka ni ka dong ka than balak ter adu anti po Bangladesh border ya ke jing sim khia ya ke jing smo khia jong u minister I babrol nong si halor ka jingja ka ba kamdeshu ka ba long ka barang thamai Henry nakawai kapor syakawai pat hadu mata klepmat pat kata kadai ka jingsha rongno ka jingsha bambum jong kisnong kibadan hasanda jong ni kawa ungi ka long ka ike ka ba nyemla klamda panpau ya ka jing ai kublai ya minister in charge jangka flood control pada keju upor ya se HM Champleng mele boleh simkhia nakamenta kandi ka kam kabulong kat kejingeda ya snong kitau halor kejing sha babum halor kejing sha rong no jengki spa tli ki yeng ni lasaki ha ki snam ki bonsha ha ka bada ki photli ki yeng ki haban kenria nangni naga balat bat ki hapan kriya syakwi tu kaliang bat om dita kata mentang kena ka wa unggi kala bam sang thi po hang thi rum ha kani ka area dangar ngimslam ban sakhi ya ke jingja no jong kitu kisnong namar kata ka khndo ka siap ka jong kari kasi jong kani ka dong kan sentutnya syati Bangla laju ong haki por ki haki hakaktian kelong ba kari jongi kadap dekadut kangap henry hangni sibanta jong kari kasi ki kadut berkangap kisentut hang ti Bangladesh ten mar kata kadon kadau ya ka ba ngi kum ki nongalam jong kadang bat khamtam kum unalam jong ka HNM apun pau ba kidon artli ki daw berkata kawai kade halor kajing latlan jong ki khar Bangladesh ba kin klong mau kin ti mau nang thi ke area bomarsenda bat ka border India kata kade kawai daw bat kabar kade halor kajing sha jong kinosensar jong kisim jong ki artli ki hima khamtame ya usim maharam ban nadu ka jingsha jong u ban klong mau klong siap ha kitu gisnam ki bakerek ni ko fencing kala penlong kala penjot hadu kan ini kamariang ka penjot bat kalala ban punjuro ri bubun ki yeng bat kayaja hadu ini sengi ya ka jing penjot bat kanyai biteng ro ladang imla banyo ki jingeda kani kejing sha jong ni usim kalor halor kejing yo kamai ukwa ban su penlong ya kani ke jaka ban kamai dari om ban yada ya kani ke jaka ekšnong kitau tang balabiang ke plak tengka ke jong u pulsa dikumangi ngitip maka jing klong mau klong siap kalau long bean Henry uniu siam menta kini sensar menta kiai beteng hadu kini sengi bansha bian ban klong ya kini ki yau mau badi usiap nama kata kadi kuwi kadau ku bah kamadu kum wi ni sama jong ni dong ngamla bansu pet ni ban song klikti kalau kata benta kum kasengru ngile konsol i loya but
kabasha kami jongi ni hab ban appeal sya ka NGT bat ka NGT kan sriyo ban bisar halor kan ki jingle jong di CM bat ha ju upor halor ka jingklong jong ki kharbangla angti ha khaput bat ka jaka jong India naklang jonga akon tuwe ka DC ban habban shimkhia ban shim kan initiative khnang ba ki thi ki kharbangla kinum yolat ban klong bi ai bar kum ka pa umta ka jing bomdon ka jing alat ban klong yau mau bar ka jing bomdon jong ki jing ka fencing bala ban yada ki jing kiu jong kharbangla le se omde ban ki klong tu ma hawi singi kin lutero ya ki nong sheshnong jong ka ni ka dong bar ka thai